ka kenhun ki Contractor na Bhoi district kabelatip kum ka Bhoi district government contractor and supplier association lembaga ni Jingpyntip na vice president ka kenhun uba plilat tiuso ula pentip bagi jingilang pajba lane ka general meeting jong ka kenhun kan long ha ka arpo khandai trik unai lur arjar arpsan ka bahap ha ka sinangkong jong ka tayo banwan ha ka por khat ar baje siteng sngi bani kren halor ki babun ki kam ki baidai bat ka kenhun kumta lakar pari borok ki dikhot ban ki Contractor na Bhoi district bakini poi khnang hakiti meeting khnang ba onla ban penterlun bha yeki kam jong ka kenhun pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing khawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi phun shengi ngin penle mangi katkum ka jingkwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun shengi ni ai wai shapi pranyo lai wei khandai hendru iwei ar nyolai